Ki Pramit B Mawroh bat ki parolog ki ba yusno lang hagan ni jingiamane yu Blei bat ka Balang Presbyterian Pohkseh lyngba joni ko online worship service ngai khu Blei phi Mawroh kerteng jung trai bunap ni be jongi u Jesus Christ kani kalong singu trai ka bakerpang hakaba ki Balang Presbyterian ki bahapo jong KGP assembly ngira khi ka kum ka women Sunday ka singu trai ka bakerpang nak benta ki khun Kynthei jong ka Balang bat ka theme ka ba ka assembly ka labu nak benta ka ni jingra khi hani ka snem ka long shlur ban wanrah ki jingkylla bala ban chong rim na kitab jong ka Esther kalnong ka basaw ka dekhot ka ba khat rio ngai ngo yu Blei lengimyo ban rakhi yang ni tayo bat yang ni sni utrai ka bagarpang ka bajulong isnem ka baladep tihan rei gidang yo pa dia kalat ban yamani lang yu Blei lyngba jong ka ni ka YouTube channel dia shwa begin nya chaprang bagi jingiamane ka jongi yu try bunap nim jingi Jesus Christ in pendem haga jing duai u Blei bo pa jongi u bahabneng ni aingu yame ku try ba yej bangila banya senglang ku try haki yeng ki sam ku jongi lyngba jong ka ni ka YouTube channel ban mane yame ban ruai ban yorok ban krau ya kerteng ke jong me kham tam hakani ke sni utrai ke bakerpang ke bangira khi ya ka kum ko women Sunday ni IT ya ni ke por jong jing mani ke jung yeme nadu ke basdang haduk ba wai no ha ke jing alam ke jong men se ba khu jong me Kyrkhu ke benta baro ki bangin pendep ku trabe age batu pen sumpen sled musim khu jong me ya gi dong isim mentaru kumju baki ki baro ki bangin pendep kin long kum gi kenya ki ba ubi ki ba kiu shadu ka khat jong ji snake ka jong me bat kham tam ku trabe age ya rab yangi bangin penlej gi jimut jimber khat ki jongi ya ka do no jongi baro phar nang bingila ban mani me hagamen siem bar ka bashisha namar ngi pan ni kini baro haga kerteng jung trai bu nam nim ba i jongi u Jesus Christ amen mentapat ngan khot ya ka praise and worship team jaka Balang bakanyalam ye jirwai penrahamen siem but hadirin jong praise and worship I Dr. Morning Lingdo inyalam hagba puli nak ting jong Blei but haga jing duai Away
Shua bingin lệ lang theo Blei cái chừng đuôi ngàn pule cắt chu cắt nè kịch tiền na các tiền cái bài im cái chừng Blei ngàn pule na cái kitab trong cái Esther cái lần nong cái basau cái khot cái bà khát riêu but na cái gospel trong Lucas cái lần nong cái ban kong cái khot cái bà sau posan kịch tiền cái bà ông kum nè khi lệ ya lom lang ya ki jiu barwa cái bà don hasushan but to ya sha jing it nakabanta jonga but what bam lam le di lai sngi man miet la ne man sngi nga ro but ki thai samla jonga nin ya sha jing it kum jo but kum ta ngan le chapo sha usiem ka bom long kat ba kum ka an but lada ngan yap ai ngan yap sukru kata kabalanget naba ka jing pendep kan long ya kita ki ru ya ki ba lakran haka da utrai to menta ngin ya pendem haka jing duai kukpa jingiamane paneng ngawan khet ka jing isnai ka jong me atrai ban ai ngo ya me nak benta ki jing Kyrkhu ki ba malathia sai haka jing em ka jongi atrai lyngba ki ne ki sngi ki por bat ki banai ki bala dep atrai bat haduk mentaro kidon ki eryong ernyet bat ki umba ki umsau ki wan telep ya ka perthai hi barok ka wai atrai nrenga aingo ya me nak benta ki taro namarba ki kim simjia klem ka jing tiep ka jong me ko konrat bat de lyngba jong kine ki jing ki jing jinjar ki bangin nang banwan kham sajan same ko konrat kelong tang ki briu ki bapop ki bajot bat ki barem ko konrat nrei ngidon Blei ubak kum mame ubakan rai ka jing et bat ka jing isnai ko konrat toramap ikipop ki jongi ko konrat pelong khoi ingi atrai khnang ba ki jing duai ki jongi kin kiu soi haka khet ka jing isnai ka jong me ko pa manta kata yau hi baro si ta yau ngira khe ya kata yau jongi Kynthei man Kyrkhu ya kawai ka kun Kynthei jong me hapo ka balang ko pa to ai ban kan long shlur ko ba ka long shlur ka Esther bat kin nge ya ka jing pha ka jong me to ai begin snu tho ya ka jing khot ka jong me ko konrat iwei ba ka ai bangi dei ban le na ka banta ka ban pandon burom ya ka hima ka jong me ha ka ne ka perthei ko konrat ngaduai atrai ya ki long ying long sam ki ba orpat ba men ai ka jing start ha ka kemi atrai ba kan nang ban moramot ya kata ka ba orpat ko konrat bat ka jing start ha ki kemi kumno ba kin snang ya ki khon ki kti atrai om da ka jing tim rei da ka jing ye in snang ya ki khon ki kti ki jong ki ko konrat ngaduai ru atrai na ka banta ki pastor ba temen basan bat barok khot kit khot jong komiti balang atrai ba men ayaki ka jing start Blei ka jong me atrai ba kin nang la ban pendelun ya ka kam ka jong me ngaduai ru si kentien na ka banta ikom ba hon atrai iban ai ka jing kran ba ka wai ka kentien ka ba mi na ka sentur ka jong i kan long ka ba priang hon na mat ka khet ka jing isnai ka jong me bat kan long ka dawai na ka banta ki men siam ki jongi atrai ba kin om long tang bangin chus ngap yaki nakawai ka skor ba kin me nakawai pat ka skor ka jongi nrei ngin da bo yaki ha ki jing im ki jongi ngin persang atrai ban bot ya kita ki jing hikai ki jing kran ki ba mame hi memon yangi ban kran tora Kyrkhu ya ki benta baro ki bandang pendep ko konrat bat nak benta kini ki ngapan ha ka kerteng ka ban bortam jong Jesus Christ par undong pen em jongi amen Mentapat ngin Shakri Blei de jing ai ke jongi sha kam ko jong u ngin lum no ye ke jing ai ngu bat kat badang lum ke jing ai ngu nyo sngoru jirwai ka bekerpang na Mrs Viera Wanshom Ms Golda Dingdo bat Ms Ibarilin Wanshom Jing im la shobat la Kynthei hagil erbun cha chong ka jing e haru kom ki ba ke sao dong panu ban pelat yang anang ta long shlur
long shlur ban wanrah jingkylla hakuteng trying in job shisha kumki kon tristan hakine kisni nginom shepting lem ninginom kyo nama try ong ngan long lembat pi hadu baku jingiale jongi long shlur gom ki long B Mawroh hapding ki jingba jingiale long shlur ban wanrah jingkylla hakuteng trying in job shisha Dek samti try banyadayangi naki jingpang ni klamba shirke jing shep dinkin pet shilen terlenti oda shisha on yalam yangi long shlur ko para hapding ki jingma ngin long ki esta kajov mentang bandwai ban kerpat hapding jingiale tribe and clan ben shlur jing shep ding tobe Tengah benda Blei jeng dua ibu pengentang, ia kerja ai jeng isya kam kecau. Blei bau kupa jeng ubah beneng, ngiangu ia mekut rabi in nak mentagi jeng Kyrkhu. Kiba methek say hagi jeng kejongi. Mependapan biang ia kerja kam jeng balak kesngi. Ma ai ngi kerja kuat jeng hia. Me dai ngi nak jeng pang. Nagi wiwik jing jagi besniu. Ngiangu ia mekut rabi id. Namar bagajing id bagajing snai ka jaume. Kiai bot jangi halakasngi. Banag ni kijing Kyrkhu ki jaume kut rabi id. Ngiwan lam ini kijing aingu ki berret kut rabi id cha kam ka jaume. Disnai ban Kyrkhu ba pengentang yaki. Ba hangno hagabaka balang Jingiaseng Kynthei joblang ki penon kam. Kinlong nakabenta Kejipun krau ya kerteng ke jong meh, bagi jipun yar ke hima ke jong meh, hakan ke perthai. Namar bengi pan, ikini baro hakerteng ke jung trai, buna benemba ie jong Yesus Kristus. Amen. Ngiangu yu Blei, bengi la ban yo sngewbha, yo kubur, lyngba jong ke jung ruai, nani ki parasakri hau trai. Blei unang Kyrkhu. Ia kerja syakri ke bokol dor ke jongki. Unang Kyrkhu ki sab kitlen ke Blei ulai. Bagi nang la benton kam. Nak benta ke burom ke jong Blei. Ini poin syakri ke benta jong ke jing mani ke jong iu Blei bakata kalong bansa askor ke kubur nak tien jong u. Limbal ke jong ke syakri. I Mrs. B Mawroh. Ibalong inoyalam iba khmat jong Jingiaseng Kynthei. Lalong haka Balang ke jongi hangni Pohkseh, haka district ke jongi, haka Presbyterian ke jongi, haka Sinat Bad, haka Samla. Kalau ke syakri ke Blei, ulap pendon kam Kerpang. Ban keren, ban pen sngewbha, ya kubur ke budon, syaupat lang jong u. Kita kerja keremen ke beskem, bawa kubur ke banyak soal lembaga ni ke syakri ke jauh Blei. Kan long kejing Kyrkhu, kejing ai mensiam, kejing pensai bor, yang i baro kibas ngap baca skor, ya ka. Dia shwa bengin
yo ban cha skor ya ktiang ka jong Blei lyngba la ka jong shakri ka jong uhi nginyar wai ka jong wai ka ba south pa khatwe hakaban ningkong nga ay ngo yu Blei ublari kendong yang bangala man pendep ya kani ke program hakani ke sngi nga ay ngo ru yu Blei namar pula ple kalat lyngba ka balang bangin la ban syakri yu wat langim la ban yaseng lang hakayeng ke jong Blei nga penpau ke jing sngongu ya ke Jingiaseng Kynthei Balang Presbyterian Pohkseh nakabenta pepila ibit ban ai benta yang ka syakri ke berit bangan yok ban ya sami ke ketien ke jong Blei hakani ke sngi utrai ke bekerpang jong ki Kynthei ngesngongu ya barok kini ke badan benta ban penbet ban penbiang ya kani ke jing syakri jong i hakani ke por ban ngashimi kani ke kabu ban ai khu Blei
Women Sunday ya baro ki khon Kynthei jong ka KGP Assembly bat baro ki parabangit ki bayo ban ya ben chimben talang bat ngi hakani ka jing shakri lyngba ka online worship service nga ai khu Blei ya pi baro haka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai ba unong pen em jongi u Jesus Christ shwabingi lek sha ka tien ka jong u Blei tungi pendem haka jing dwai ko Blei ko pa jongi bahabneng sa hisin pat iwan hajan jong me hakani ka sngi ka bakraw ba ka bakentang ka jong me ko pa bingin ai ngo ya me la ple ka lat ka lenti pa bi e bakum ki khun ki jong me ngin yo ban shakri lang ya me ko try lang ba kani ko online worship service wat lang imla ko pa bi e bingin ya seng lang kum bingi jule baro sikata ko try kam tam hakani ka sngi ka bakerpang nakam ta ki khun Kynthei hapo ki KGP Assembly kenrat babha Henrengingu ime melong Blei ubala baro ubal penbaik iki baro nakabenta jongi ko kenrat bengin yo banya shakri yeme banya mani yeme banya ro yeme kani kapor bangi dua yemen ise banya lam ko trai kani kajing shakri ro pasdang ro bawai no jongka ho oi kenrat iki nongi simbenta baro kiba la simbenta hang ni iki bangi pendap kenemlong ki balik no ko kenrat bakum jo kenrat hakani kapor baka shakri ka barit ke jong me ko trai ya kamela ibet ben pdiang dak dakani ka por ka jakah ka bekentang bangan yo bane sami ka ktien ka im ka jome ko kenrat lang bakani ka theme ka baka Jingiaseng Kynthei KGP Assembly kala bu nakam ta unu snem arhajar arpo ka shakri jong me kenrat kam jula ban lai na ladihi klem ka jingna rekat ka jong me nama kata ku trai ngawan ban IT ka kti ka im ka jong me yala dia ku trai ijing mat kijing perkhat jonga kijing puson jika do nu jonga baro kin lang ki bedai biang bakamon ka bakhu jome ku trai tu yang sekadiang baca kamon jonga sedin baca khmat jonga man kersan ku trai baka shakri jonga kala ban sam ya kini ka khubor ka ban kta nengkong yang aku trai ka khubor ka ban ka jing Kyrkhu nam ta baro ki bayo ban sngap eka shimti kini ka por baro ko kenrat ni brat ni iti kti ka jome bangi pani kini ketang trai no pen imbe jing Jesus Christ amen ka theme balabu da ka Jingiaseng Kynthei KGP Assembly hau ni usnem arhajar arpo ka ong long shlur ban wanrah yaki jingkylla ya ka bala pensong nong rem na ka kitab jong ka Esther kal nong ka basaw ka khot ka bakat henrio ngas ngau kumban ong ba Blei ula ai kerpang yangi kani ka theme lang ba ka Jingiaseng Kynthei KGP Assembly manu ban poi perkhat bengin yu ka bakum kani ka por jong ki jing nakadaw jong kadi ka klam kabala pensyayong kabala pentrem kabala penlengo ya ka perthei hibaro kawai kani ka klam kalawan ra isibun ki jingkylla hakurukom harukom ya kurukom yang kurukom trai kurukom kta kurukom khai pateng kurukom pule puthi kurukom shakri Blei bar kumjo ru haga jing baka jing edai jongi haka imlang ka salang namar kata ngas ngau kumbaka ne ka thim ka khot yangi tang bingin long ki nong wanrah ka jingkylla henrei ban long shlur ban im rengkat bat ki jingkylla bangin im rengkat bakata ke baki khot ka new normal ngan num krani isu halor ka konteks jongkani ka thim namar I pastor bela play ka thim men mande ila da product halor ka kitab ka jing im joka Esther namar ka tangin ya poi bet ka khubor ka bakani ka thim ka dan ban kran yanga bat yapi Esther saw khatn riu ka angkum ne khele ya lumlang ki jiu baro ki badan hasushan bat to ya sha jing et nakabenta jonga bat wat bam lam ni di laisngi men met lan ya men sngi ngaru ngan ya sha jing et kumju bat kum tangan lech sapo sha usim ka bom longkat bakum ka an bat ladang ngan yap ai ngan yap kini kiktien ki balong ka jubab jong ka sim Esther ya Mordekai kim dai satya kiktien ki basumi nakadaw jong ka jing penbor
Henry kilong kiktin, kiba mi na ka jingsham mensim. Ki jongka. But day halor kan ni ka jubab jongka Esther. Bala pensyong nong rem, ya kan ni ka theme, ka baong long shlur, ban wanrah ya ki jingkylla. Ka jing shlur jongka Esther, kam syam kut tah kini kiktin. Henry hadin ka jing syak jing it ka balai sengi. Da ka jing shlur, ka larung, syaka pelau jongka ying sim. Kabala ban bo ika jing im jongka haka jing ma. Kala yo ika jing sngewbha khamat jong sim. Bat la perlai im ya ka. Bat da ka jing ya sa jongka khamat jong sim. Na ka mentaki breu jongka ki jiu. Kalau la ban wanrah iki ne ki jingkylla pada bangit bait. Kebanengkong ka jing pelai im iki breu jongka. Ki bela don hatmir jong ka jingiap. Ka baar ka jing job persyak ya ka buit sniu ka jong uhaman. Ya ubalas den pasi. Ha udeng pasi ya uba ulah krek na ka benta Mordekai. Ka balai ka jing kermen ba ka jing kemen na ka benta ki jiu. Ha ka jaka jong ka jing syapting ba ka jing nok mensim jongki. Ba ka basau ka jing kentiu yu Mordekai. Syaka kerdan jong menteri rangba haka hima Persia. Kani ka thim ka khot yangi barok ki Kristan hapok ka KJP Assembly tangki Kynthei. Bangin long ki ba shlur ban wanrah ya ki jingkylla. Ka jingkyli kalong kumno ngin long shlur ban wanrah iki jingkylla. Ban wanrah iki jingkylla kam long satya ka kam ka basuk. Haka history jong ka perthei. Dai tangki reu shlur ki balak ban wanrah iki jingkylla. Ngi pulih haka Bible spang ki reu krau bat ki reu shlur jong ka jinget. Ki bala wanrah ya ki jingkylla. Kum Moses, Joshua, ka Deborah, David, Daniel, Apostle Paul bat ki wei. Namar katakan ni ka theme ka khot yangi. Bangin yet yalade. Bat bangin yo i hado kat no ngilakot syaka jing thau jong ka jing long shlur ka basisha. Kenang bangin long kita ki atiar. Ki bala ban wanrah ya ki jingkylla. Tu ini pek menta ya kita ki bentah ki badon kam. Haka jing im jongi kum ki atiar ki jong Blei. Ki ban wanrah ya ki jingkylla. Kebanengkong ka jing sngewbha ya ka jing thmu jong Blei. Haka jing im jongi. Para bangai baik. Ka sin jam ka benengkong haka jing shlur jong bangai. Kalong ka jing sngewbha ka jing thmu ka jong Blei haka jing im ka jong u. Habangi pai ka Esther. Ngiyo i bakala shlur ban shim ka jing Kyrkhu. Kum ka atyar ka jong Blei. Ban perlai im ya ki breu jong ka ki jiu. Hadin bakala sngewbha ya ka jing khot. Bat ka jing thmu ka jong Blei. Blei, bala kentiu ya ka syaka jing long seim. Na ka jing long Mawroh. Haka bakum kata kapor. Ka jing keli yang ngi kalong hato ngila jupuson ne em. Barlei bala bo yang haka ni kapor. Haka ni ka jaka. Haka ni ka kam. Haka ni ka long yeng. Haka ni ka balang bat kum ta ter. Ki Kristan ki ba sngewbha ya ka jing thmu ka jong Blei ka jing im jong ki. Ki dai kita ki bayai da ka jing shlur ban poi syaka thong syaka bala khot yaki. Ki sngewbha ya ka mission ha ka jing im ka jong ki. Bar ki kloi ban shim ya ka jing Kyrkhu. Ban pen urlong ya ka plan ka jong Blei. Ki sngewbha ba ki im ha ka ni ka por ba ha ka ni ka jaka kam dai satya ka jing jarang khat. Henry la bo khnang ya ki hang ta dau Blei. Bakin pendap ya ka jing thmu ka jong u. Kitab jong Isaya kanong ka basau huwei ka khot ka basau ka ong. Balatrei bat balale ya ka ni. Da khot iki kerteng, da khot iki pateng benriau naduk ka menengkong. Manga utrai ubanengkong. Lem bat uba khat do ru. Ngalong utai. Labo yang labo ya pi. Haka ni ka pateng benriu bangin pendap ya ka jing thmu ka jong Blei.
But batip leksi palawan siya katakahima kenang nakabenta kabakum kani kapor. Kani kalong ke challenge ko jong Mordecai ya ka Esther. But ai bakan long ka challenge ya nga but ya pi. Ka ke jingja. Lani ki situation ki badawa ya ka jing syakri ka jong nga. Ki sap. Ki jingla. Ki experience. Ki jing syam ki jongi. Ki penla yangi bangila banlong ki atiar. Nakamanta kanu ke jingja. Nakamanta kanu ke situation. Kenang bing wanrah ki jingkylla. Hatu Blei ubu yang ahang ni. Bangan sedang kanu kenhun. Ai jing yarap. Ya nur. Lani kita ki beriau ki badan kami ki jing yarap ke jongi. Kumbalale ka reach long ministries. Lani labu yang ahang ni bangan long ka sakhi lani usakhi nak mentaki para marjan. Lani labu yang ahang ni bang nawalam ya nur. Haka long yang kalong sem jongi. Syaka jing penem kepada Yesus Kristus. Lani hatu labu yang ahang ni bangan long ka sur nak mentaki taki bom don sur. A voice for the voiceless. Haka imlang sa alang jongi. Kini ki don shibun bah kini kisngi. Ki konsuet, ki reu Kynthei, ki baduk, ki bekerdu, ki besyak ban ben, ki besyak knyot ben, haki taki badan kaspa kabor. Kaktiin jong Blei ka ongkum ni. Isaya iwei katnyo. Tu hikai ya kapan lek bah. Wat ya kejing bishar. Pelait yu bala banbor. Bishar yu kon swet. Ya sai na kabenta ka reu Kynthei. Kabenta ka baar. Ka mensim jong ka jinglen yala di. Ka selfless sacrifice. Ngiyo bakan ni ka mensim ka ladon ka sim Esther. Lala ka day ka ban wanrah iki jingkylla ka hap ban len yala di. Wat la kala day ban dukno. Ki baro ka bakayo kerhai haka yang sim. Kala kloy wat ban dukno yala ka jong ka jing em. Para bangit baik ka jing len la di. Ka long ka dor jong ka jing long sendran. Enam la da lei ban penkelai ka perthei. Da ka jing long ka perkat tang yala di. Ka self-centeredness. Ngiyo baka tolong jong ka kubor jong ka ding pna. Kalong ka jing khot yang iwei pa iwei. Syaka jing syakri ka balen yala di. Na ka benta ka jing pen im ya ki wei pat. Blei ula pen im yang Blei ula pen im yang om bangin syongsuk haseyon. Henry bingin don ka jing sngewbha. Na ka benta ki wei pat ki mensiam ki bekodor. Ki beron kami ka jing pelaj im. Wat la kata ka dawa ya ka jing im jong pi jong ngai. Ka kubor jong ka gospel para bangit be ka don haka ya ka snam om tang ka snam ko jong Yesus Kristus. Hari ka snam jong ki hajar ki marta ki beda ka jing shlur ki ong ladangan yap aingan yap. Ngi aingo yu Blei. Nak mentake missionary ki ba ki jongi na Wales. Ki bela thom ya karai ya karai dam. Kenang ban walam ya ka jing shai jong ka gospel shani shangi. Kini ki la len ya la di. Nak menta jongi. Kamen siam len la di para bangit ba ka pauru ki kam ki bangile. Nak menta ki weipat ki badon ki jing ba ki jing yale. Ngidang sudap ya lyngba ya kapor ka pa haduk kata. Haka bakan ka ri ka pa jungi kala khot ka lockdown. Nakadaw juga ni ka klam COVID-19. Para banget. Ni sakhi dala ki jong hikmat. Ka bakan ni ka lockdown kala kata. Nak mentaki nong song jong ka ri ka pa ki jongi. Manu basa akta hakan ka lockdown. Day ki baduk. Day ki nong belas ngi. Ki ba im jakpo tang di jing belah. Ba ki bom don jing belas syuk.
kumno ban pendap ila ka jong ka yeng kasan manu ban sngau sen yaki mano ban pen kelai ka jing thangan jong ki sa ka jing kedang ka jing pendap hatu ngila le na em na kam ta jong ki dai hang ni ken ba kum ki khon ki jong Blei ngin long ki ba shlur ban len ya la di pat ban yarap ikini ki men sim ki ba koridor ki ba don hapa deng ke jing lanot ke jing Kyrkhu na ki jing is nei ki ba Blei la thekar hai ke jing im ke jongi ngi kloi ne em ban len ya la di bingin yo ban ya samlem sakini ki para men sim jongi ki ba don ki jing ki jing lanot tongi nom long ki ba sausen tang na ka ketin henrei ki ba sausen rengkat ba ki jing le ki jongi uji su ong haga gospel jo Matthews ko nong ka bal khat lai kal nong ka khandai ka khat ka khat lai ya ka jing isen ngamon ti om ya ka jing kenya hatu ngala kloi ne ban ong ka jonga ngandu langa ken ka bakor haka jing sakri jonga kum ka atyar ka ban wanrah ya ki jingkylla ka benta ka balai ka jing shanya teli ba ka jing IT lut ila di ha ka jing lam ka jong Blei habang ipai sya ka sa MS ta ngi yu ba kam shim tur rumah kam shim le kerke iki Henry kala pen kre bah shwa bakan ya chakamat kala khot iki jiu baro ki badan ha persha ban sha jing it na ka banta jongka lais ni klembam klemdi bat makaru rengkat ki syakri ki jongka kin le kumju hakak tin ka jong Blei ya ka jing sha jing it borobor laju keren lang bakai ke don lang bakai jing doai ka esta ka ngau tho bakan numla ban pendap ikan ikan mission keberan hakmat jongka klem Blei namar kata kala pendam rit ialah dia hakmat jong Blei sya bakan shimi kesenjam ke benengkong bakan ya hakan ikan mission ke bakakadan para bangai baik kanu ke mission kanum long ke job ladangi lehi klem ke jingdon rengkat ke jong Blei namar kata bengin job haki mission ki baper ki bengi don la kalong ke mission kum ki riu shimet kum kalong yeng kalong sem kum ka ken hon ke jong Blei ngi don kam ban pen ret ila di hakmat jong Blei haki jing duai ban IT ila di syau ki don ki kap ki ba ki don ki kap ki ba juat ki ba ngi kum bangimla ban le isu yo dak jingkylla kini ki dawa ka jing yaisha ba ka jing yaine haki jing duai ba dei tan ka jing yaine ba ka jing yaisha bangin se yo ki dak jong ka jingkylla ngi yo dalaki jong ki khamat ba ngi yo sngew dalaki jong ki skor ba ki jing duai ki ba yaine jong ki keme ki ba reu Blei ki pen kelai ki donut ki ba jong ki khon ki balangam ke jing sneu jong ne ka perthai don na preng jong ki bla kelalong ki temben basan ki pastor ki evangelist don ka bor haka jing tuai kasam ka ba arhunyo ka khat bakhat saw ka ong to da ap khmi ha utrai to long klan ba to pen shlur la ka donut shisha ken to up kami how try habang ipai siya gani ka context siya gani ka por ka bangi im para bangit don sa arteli ki badon kam hadu kata-kata bakum ki atyar ki jong Blei ban wanrah ki jingkylla ki di ban don ki jing im ki jongi bengi ya pek mentai ka basau bakata kalong ka jing im ka bakat kum ka gospel ka jong Chris ngi im hakisngi hakim ngi yo ka jing manbon jong ka jing sneu ngi yo ya ka jing herdor jong ka long breu jong ka man breu ki breu ki ngam haka klim haka auria haka jing kiat haka jing di drugs haka to haka bamsap haki jing le jubor haki jing penyap bagi ne ki pop
ki alam shi ki jing ki bakrau nak menta ka long yeng ka long sem nak menta ka ri nak menta ka jaj ben riu pan menta ka perthai hi kum no en pelaj yaki don tangkawe para banget ka balak ban pelaj im yaki bat kata kadai ka gospel kata kadai ka gospel namar ka gospel kadon ka bor ban penkela ya ka jingdum sya ka jingshai ya ka jingshun sya ka jing it ya ka jing eutung sya ka jing eubi ya ka jingdo jingkermen sya ka jingkermen ya ka jing yap sya ka jing im ya ka jing sarong sya ka jing sngauret bakum ta ter ka don ruhaka ya ka bor ban sop span ki donut ki bamong bat ban penkia ya ki mensim ki bapang ki baluat manu ban leidra ya kan ka gospel syakini ki mensim ki bakordor ki badon hakalenti jong ka jingyap ngiken mau bau try Jesu ula ai hanga bat happy ya ka commission ka bakrau bangin long ki nongra ya ka gospel Matius arpu prakat kendai hakini ki sngi ngiyu iru bakakam ka dawa shibun bangin long ki nong islok ki ba marmet pak kita ki bala ngam ka jing sniu pak ki bala yat sakma henrei para bangit ba shwa bangin le kumta kadon ka wei ka badon kam bakata ka long bakum ki nong wanrah i ka jingkylla ngidei ban long shwa ki bril ki bala yo i ka jing penkella lani ka jing thau thamai ha ka jing em ka jangi upol ki shti ka baar ki korin kal nong ka basan ka khot bakhat nyu uang kum ni kum tala da ei ru udan ho kres ulang ujing thau bathamai ki barim ki la dono hakmi ki baro ki la jalong ki bathamai hatu ngila long ne ki jing thau ki bathamai ka gospel ka di ban trainung kong ka jing im ka jongi but day nda habakan ka gospel la yo ban long do ban long snam ha ka jing im ka jongi but baka ktien ka jong Blei kala yo jakah ka jing im ka jongi bingila ban long ken ki atiar ki ba shlur ban wanrah ya ki jingkylla upol uang kum ni yu Timothy haksti ka ba haksti ka banungkong jong Timothy kal nong ka basau ka khot khan riu to sumar sya phangela de bat yalah ka jing hikai to men yai ne hakini ki namar haba ma le ikani men pen im yala de bat ikita ke bayo sngau ya meken kabasan bat ka bakhat do ka jing em ka badap da umen sim bakhoi ngimla ban len yi ka jing shisha para banget be bawat langi lalong ki kristan henrei ngis ngau syayong ngis ngau kutlat ngim tip shu kum nongin le habakat sabangi pai ngiyu i ki jing ngiyu i ki jing le ki ba pen khnyo yang hi ka jing pang ka jing nok men sim ka jing yap ka jing hiarah ka yo ka kot ka jing kata jong ka politics ka ba i kum ba konon par wat sangi ki ba ngejru ka jing pristom ben ki kristan ka jing le no ba ka jing le jubor ka jing pai ka jing pra jong ki long yeng ki long sam ki jing hikai bakla ba ki wei kani ka thim ka khot yangi bangin long ki nong wanrah ya ki jingkylla ka kam ka bangi cu perkhat borobor bor asikata baka dai tang jong ki pastor kita men basan be kirang bak balang ngis ngau bangim don sap ngis ngau bangim don jingla ngis ngau bangi long ki sakri ki parit ki bom nang ru bat ngim cu pai perkhat ba Blei unjit bat umpunan kami ki bakum mangi bangin long ki atiar ban wanrah ki jingkylla hakani ka perthai ka ba persya yu Blei ka perthai ka bom kwa ban sngap ki bakan jaman sim sya yang abang perken mau para bangai be baswa jong ka sngi Pentecost ki apostle ru ki lalong ki ba syeptieng hadok kata-kata haba utrai jong ki umdon syu bat ki yo baka jing pristom ben baka jing yap kane kadang khmat jong ki
Bat para bangai baik, ladangi long ki lok ki jong Jisu. Bat ladangi yang nak mentaka hok baga jing shisha. Kat kum ke jing tau jong ka ktien ke jong Blei. Haka imlang ka salang jongi. Haka shnong ka tau jongi. Haka ri jongi, haka jat ben riu jongi, ka batik na bha kalong. Baki briu kin keren ben yangi. Ki briu kin kentat yangi. Ngila ruat pen syak pen stom ben. Baka jing im jongi. Kalak bandon ke jingma kum bakalalong ya ki apostle bat ya uji suhi Henry kamkut hangta pada bangai bayi kabas ngau tiang ban perkhat sebang kini ki apostle kalong bahadin ka jing pun kubor umen siam bakut kila long ki shlur bakila yalap ya ka gospel klem jing pdiang sapuli ki kam ki apostle kalau nong ka ar khat sau do sop huai kalau nong ka sau ka khat ka balai huai bar hakikam ki apostle kalau nong ka khat nyau ka khat ka ban riu ka ktien ka jong Blei ka ya thu yangi bala khat yi ki khat ar ngut ki apostle ki nong pen kala khongpong ya ka perthai kania kalau ka jing ai men sim yang a kalau ka ai men sim yang ngilang baro bah bang ngilong ki badap do men sim bakhoi Kiba don yu sok jong umun sim ke jing im ke jongi. Ubalong ke jing e, ke jing kemen, ke jing sok, ke jing syaslam, ke jing lesbun, ke jing bha, ke jing aine, ke jing jamnut ke bor loladi. Ngin long kiba shlur, ban long kinong pengkelak hongpong ya ke perthai. Kaktin ke jong Blei, Timothy, iway, hinyo bat pra, katkum ka Bible ke baki khot ka common language version ka ongkum ni na ba umen sim ba Blei ai hangi long pun long yangi ki ba khauput penban umen sim jong u pendap yangi da ka bor ka jing e bar ka bor halo ladi kumta wat ngau le ran pan sakhi na ka banta utrai jongi ban penkut ikan ke kubor para bangit be ki para long kemi baro ki bron ha KHP assembly kat ki balak ban pek ban yok sngau ikan ke kubor ngak pen kan mau sa shisien pat bakan ni ka thim ka khot yang nga yangi ki khun jong Blei bakum ki nong wanrah ya ki jingkylla ngin long ki shlur da ka bas ngau thu ya ka jing thmu ke jong Blei ya ka jing im ke jongi Kiba kloi ban len yela dia nak bentaki weipat. Kiba duai klem daput. Kiba im kat kum ke gospel ke jong Chris. Bat kiba dap da umen sim bakhoi. Ngadwai bangin mi nak ni kapor ka ba ba ka ba shitom. Kum ka ksiar ka bala penprang. Kiba kloi ban shim ye ke jingkit kle. Ban yat shaprang da ke jing shlur. Bat aga jing syam mensim. Ban pendap ya kilaki jong ki bentah. Kum kinong pen keladur. Ya kan ika perthai ka ba kenriang bat ka ba mutlop. Da ka bangi kmi sya Jisu. Unong penlong ba unong penjanai ke jingat ke jangi. Ubala kular hakmi ru nga long rengkat bat pi halakasngi. Hado ka ba waino ka perthai. Matayos arpupra arpau. Blei Kyrkhu ye pi baro. Bar kerpang ye Jingiaseng Kynthei baro ki bron hapo ke KHP assembly. To long klan. Bat to long shlur. Haka donut jang pi. Pi ki ba kermen hautrai. Sam life away arpusau. Blei nakam taka buram ke jang. Amen. Ngengu yu Blei nam tak khubor ka ba koridor ka ba donbor ka ba Blei lapun sngau ha pedeng jongi lyngba ba jong ka shakri Mrs B Mawroh u Blei unang Kyrkhu jong ka shakri unai penon kam ye na ka banta ka burom ka jong na ka banta ka hima ka jong hang no bu Blei u ibet ban penon kam ye Blei un Kyrkhu ngilang baro ki ba shashkor khtin ka jong ai ba khtin ka joblei kan yo jaka hagi donur ka jongi
haki jimut jimerkhat jongiru kumju. Ki perlok bagi para bangit. Udah Blei ulah kuren dia pi. Leba ke kubur ke pelikas ngona ketin ke jong. Dan ini lebih kanu ke jing ton kam. Ke jing kam ya ke jing duai. Ke jing kam ya ke jing selok. Pin iya ke screen ya ki phone number. Jeng ki pastor jeng ke Balang. Ki secretary jeng ke Balang. Ki donru ki email jong ki. Pila roban lej ka website jong ke Balang ke jongi. pohksehpresbyterianchurch.in. Nak bentah kini ki jing don kam. Lagi melak ban wan jingiaseng bujong pi. Ngimlak banyak kenduk ya pi. Ringai ngu yu Blei. Lima ki kor ki bor. Ngilak banyak kuren. Ngilak banyak selok. Nak bentah kini don kam ko pi don. U Blei un Kyrkhu ya pi. Ngilak poi sia ka ba why not jong ke jingmane ke jing u Blei. Nginyer why ke jirwai ka balai spa 100%. Kejirwai ke balai spa 100%, but hadian joni kejirwai dan sekerpa di Mrs. B Mawroh bin sepelat padengi da kijing Kyrkhu penwai. Ngut kilom jong ka jing shan. Chi pai Kristan to mi Dotur sya prang sya jing ya le Kat bas ngi kadang i Sao dong jong i nong shun ki ker La ka bor lut ngin se Ngi dip jing et kan long jing jom Kan jot dut ya per te Ngin job da ka jinge Ngin job da ka jinge Oh da jing job dan buram Ngin job ya ka perte Lama jong i long ka jing i Din jong me long wad lam Ngin yat hasura ka jing job Bad real kut bertajam Da jing et kum er lang tari Nyat pa jing wit baro Da jing et jing yap hila job Long sti ru ya baro Ngin job da ka jing et Ngin job da ka jing et Oh da jing job dan buram Ngin job ya ka perte Kat cha ba pai nong shun ngi shem Ha jing ram i shir kane Shong suk ngim day sha prang ngin tur Ngin ting ki nong shun le Ngin pong tu pya ka jing pen im Pan po da jing shi sha Ka per thai lut kan sa khen yo Tang yo ngao jing sa wa Ngin job da ka jing et Ngin job da ka jing et Oh da jing job dan buram Ngin job ya ka perte Kita ba job ya ki nong shun Jan ko bali on ai Hab deng hak mat jong ki angel Gerteng jong ki plasha Dina lor ki lum ka jing shan Donut ai lut ha u Ngin job ki shi pai ka jing dum Ha gerteng u jisu Ngin job da ka jing et Ngin job da ka jing et Oh da jing job dan buram Ngin job
Yaka perteng. Tengin ya wai no. Hagaba wai no jo kadi ka jingis lok ka pdiang. To ai be ka jing ai ka badap biang ka badap kerhai ka jong Yesus Kristus utrai. Unong pen unong sius pa ba unong pengkhia ujongi. Ka jing ka benela ka jong Blei ka pa ka bena bom jukut. Lamba ka jing selok ka pdiang ka jong umen sim bakhu. Unong pentengen ba unong pensat bor ujongi. Bekinda syong dap kerhai. Bat baro ki Jingiaseng Kynthei. Ki berah pa ka GCP assembly. Bekini ki jok ki Kyrkhu kina syong dap kerhai bat baro ki banget. Ki berah keleng satlak jong ka perthei. Naduk mentah. Bacuk ki bom jukut hi. Amen.